Dari ka AKASHVANI SHILLONG ke khubor ban puleru elma arwar. Kimat ba kongsan jong khubor mata ka step ka ap khna tere ulo ber kilong. Penmi notification na jingpin bana ke election commission jong gari na kamda ka wat ka baar jong ka lok sabha election. Penliar ka sarkar pedeng ya ka jingpin rekam ya ka afspa haki pratli ke district jong ka jala Nagaland bat halaitli ke district jong ka jala Arunachal Pradesh. Badha ka University Grand Commission ya baro ki school ba bakin penongkam no da ka National Eligibility Test Score na ka benda ka jingpule PhD bat kut no ka workshop ka ba asni halor ka Neuro Developmental Disorder jong ki khalung khna hanong ba Shillong. Ka khubor ka babnya. Ka election commission jong gari kala pelmi ya ka notification ni jingpin bana na ka benda ka wat ka baar jong ka lok sabha election. Ha ka ni ki election jong ka wat ka baar ondan hado prap khunai tili ki lok sabha seat ha ki khalat li ki jalla bat ka wei ka union territory bat ki ni ki kinthop ha ki apot li ki lok sabha seat jong ka Kerala khat south li ha Karnataka khat lai tili ha Rajasthan mar prat li ha Uttar Pradesh bat Maharashtra nyaut li ha Madhya Pradesh mar sant li ha Assam bat Bihar mar lai tili ha West Bengal bat Chhattisgarh bat Markawai ha Manipur Tripura bat Jammu and Kashmir. Ka jingthap vote na ka benda ka face ka baar kanlong ha ka 800 tarik uyayong 8,000 arpsaw bat ki kertong ki bakwa banthep kerteng banyakun ya kani ki election kinlong hadu ka saw tarik uyayong 8,000 arpsaw. Ka sarkar pedeng kala penyar ya ka jingpin rekam jong ka Armed Force Special Powers Act ni ka AFSPA Act haki pratli ki district jong ka jala Nagaland bat halaitli ki district jong ka jala Arunachal Pradesh bat kane kan rekam no amardor nadu ka sitarik uyayong 8,000 arpsaw. Ka khubor ka pentip ru ba ka AFSPA la penjari ru hado atwaitli ki police station haki santli ki district jong ka jala Nagaland ba lightli ki police station haka wain ki district jong ka jala Arunachal Pradesh. La ban ku ru ba kane ka AFSPA la penjari hakikat tu kat ni ki district bat police station jong ka jala Nagaland bat Arunachal Pradesh menta la bon tili kisnem. Ha Assam ka jingpet binya ya ki kerteng jong ki kertong ki beladat thep kerteng na ka benta ban ireng ha ka ni ka lok it sabha election kalaya chakman. La ban kado ba ki don halu santli ki lok sabha seat ki ban thep vote ha ka wat ka baningkong jong ka ni ka lok sabha election ka ban long ha ka khat khandai tarik uyayong 8,000 apsaw bat ki don halu live ngan ong biang bat ki don hadu lai pu prangut ki kertong ki bladat thep kerteng na ka benta ban ireng ha ka ni ki election na pedeng ki ni ki lai pu prangut ki kertong ki bladat thep kerteng ki long umintri rang ba barem ke jala Assam bat ubalong ru menta umintri ke sarkar pedeng Usarbananda Sonowal upradhan borwa MP bat uranjit dota MLA ki bede ki kertong na ki BJP ki bladat thep kerteng kat bana ka seng kongres ki bladat thep kerteng ki long Ugorov Gogoi bat ka Roslina Turki laban kudo ru ba Presiden jong ka Assam Jatiya Parishad Ulurin Juti Gogoi unyakhun persya ya Usarbananda Sonowal hadibrugar. Ka khubor ka pentip ru ba ka jingthap kerteng jong ki kertong ki ban ireng ha ka lok sabha election ka ban long ha ka wat ka baar ka lasdang ru ha ka ni ka jela. Ha ka wat ka baar jong ka ni ka election kindan hadu santli ki lok sabha seat na ka ni ka jela ki ban kinthop ru ya ka silchar bat nogang. Ka office jong district Tuberculosis Officer West Gentiles hinan kesni kilarke ya ka World Tuberculosis Day ha District Library Auditorium bat ka phangpadeng jong gane ka jingrake kalong yes we can end TB ha ka ba Deputy Commissioner uba BS Solia ulalong ukongsan uba Solia ha ba ajing kren ha ka ni kesni ulapan pau ya ka jingero ya ki doktor bat baro ki bedan bentalang ha ka ban ajing sumar na ka benta ka jingtresh tom ka jongki banyakhun persya ya ka jingpang TB une Deputy Commissioner ulaweru ya baro ki nongsong snong bat ki bayadan bentalang ha ka ni ka kam bat ki nya tre ringkat bat ki doktor lem bat ki nong tre ka kot ka khia ban rat ding khong bat ban punju jat no shisndon ya ka ni ka jingpang TV ha ka ni ka sngi uba Solia ula pelait ru ya ka music video ka badan ru ya ka khubor kumno ban sumar bat ban yada ban la ka jingpang TV ka St. Paul's Higher Secondary School nongpo hanin kesni kala penlong ya karali kabalong kumsi benta banya sim benta lang ha ka jingrake ya ka World No Tobacco Day kani karali kala sedang maslem jong kanehi ka jaka puli balapen kot pat ha pams em da ka jingthmu ban ai awareness ya kibrio halor ka jingta ya ka kot ka khia jong kibrio limba ka jingkerni jong ka jingbi ba jingbam ya uduma ha kani karali la ya sim benta na do ki khna school hadu ki nong hikai ban pinsaphyang ya khubor halor ka jingma ka up na ka jingpong kam ya uduma kani gade ka AKASHVANI SHILLONG ka bolam shiphi ya ka khubor
Baru ki school ba jom kari ki lasya betha bakin penangkam no da ke national eligibility test score na ka benda ke jingpule PhD ha ka jaka jom ke entrance test bat ke ni kan long nadu ka academic session jom usnam 8000 arpsaw 8000 arpsan u chairman jom ke University Grant Commission ne UGC u M Jagadish Kumar ula pentip harus haransan social media ba na ka benda ke jingpule ya ke PhD jom u academic session 8000 arpsaw 8000 arpsan baru ki school ba ki di penangkam no ya ke national eligibility test score ha ka jaka jom ke entrance test une u chairman ke UGC ula pentip ru baya ki national eligibility test application process jong u bana jelio 8000 arpsaw on supply no la chamtio hadin ba ke national testing agency kala pendap pendiang lut ya baru ki jington kam nagalian u Dr. San Kumar Chaudhary we na ki educationist jongkari ula penpau ya ke jingpriang snobha ya ke nikarai jong ke UGC ka workshop ka baasni halor ka neuro developmental disorder jom khilum khna lapan kut no hin gisni hanong ba Shillong u Pravin Bakshi u bidai commissioner and secretary jom katnat social welfare haba al jingkren ha kasnikut jong ni ka workshop kum kongsan u lapan pau ya ka jingdon kam jom kini ki workshop banlap ya ki khilong ki khna ki bayo ya ka ni ka jingsitom ka balaktip kum ka neuro developmental disorder ha ka jo ka por u ni commissioner and secretary jom katnat social welfare u lapan pau ya ka jing e banlap ya ki khilong khna ki dan ya kani ka jing sitom na ki bun tili ki daw la ban ka daw ba ka jing thu jong kani ka workshop ka long ban a jing kersan ya ki khilum khna bat kum joru ya ki to ki barang khe samla ki badan ya kani ka jing pang neuro developmental disorder ki pat remai kristan jong ka pathai ba ka wei minta ka snit ho din ken rakhe karpang ya ka good friday ka balong ka sni ka ba u Jesus Christ ula syayap halor ka ding phna ha ka ni ka sni ki pat remai kristan jong ka pathai ba ka wei ken ka mau burom ya ka jing syayap u Jesus Christ halor ulum kalbari ki balang ba pher jong ka pathai ken pelong ru ya ka jing sen karpang ha ka ni ka sni na ka benta ban ka mau burom ya ka jing syayap jong u Jesus Christ kum si banta ban penslor ya ki khna pule ban em ka jing em ka bakot ka bakhya ka deputy commissioner ka himanaya ka lapan pau ya ka jingdon kam jong ki jingdon ki per thung jing thung ha ki school ka jing thung bandon ki per thung jing thung ha ki school ka long ban pens ngo thu ya ki khna halor ki jingbam ki bate ya ki met ki jong ki bat kum juru ban penslor ya ki ba kinang ban thung ya ki jing thung ki bate men u opposite coach bade u officer jong ka nat horticulture ampati u layalam ya ka silam ajing ikai ya kinong ikai ka balong ru kum sibanta jong ka program jong ka SDSEO PM pushan kani ka silam ajing ikai ka long ru ban ajing ikai ya ki khna school bakinang banthung ya ki jingbam ki bataymet bat ban pensngo thu ya ki khna school bakinang ban sumar ya ka solong sokun jong ka may mariang u Mustafizur Rahman ubade usama pule BSc 6th semester na ka Department Chemistry jong ka University of Science and Technology Meghalaya ni USTM ula syajit banyo ya ka scholarship ka balatip kum ka Erasmus Munda scholarship na ka benda ka jingpule ya ka MSc on Materials for Energy Storage and Conversion ha European Union laban ko daw bagi don tang life rungut kisamla pule na ka pathai baro ko bay ban syajit na ka benda ka ni ka jingpule but u Mustafizur Rahman ulong tang mau nakathan syate lamingi jongkari ban syajit naga benda ka ne ka jingpule nagaliam u Dr. Golam Muhyiddin ubade u assistant professor jong ka Department of Chemistry jong ka school ba USTM ula penpau ya ka jingkerman bahadian habodu ka ne ka school ba kan salaman pini syu ya kisama pule ki bansawan ranam bat burom omtang ya ka department bat ka ne ka school ba henry ya ka rihi baro ka we Swaban pengkut ya kubo session kimat bokongsan pinmi notification na jingpin mana ke election commission jongkari na benda ka wat ka baal jong ka Lok Sabha election piniyar ka sarkar pedeng ya ka jingpin rekam ya ka AFSPA act haki pratli ke district jong ki jilla Nagaland bal halaitli ke district jong ka jilla Arunachal Pradesh betha ka University Grants Commission ya baro ki school ba bakin penongkam no da ka National Eligibility Test School na ka benda ka jingpule PhD bat kut no ka workshop ka baasni halor ka neuro developmental disorder jong kikilong khna hanong ba Shillong katu ka khubor kalakut ka bawan na syapi na ka studio jong ka AKASHVANI Shillong bat sa khindiat pon nin saya so bat ka Delhi station na ka benda ki khubor haktin hindi bat but pat si khubor haktin pareng kani ka day ka AKASHVANI Shillong